Wat katta ruh ki la ïaleh ïa kaei kaei kaba donkam. Bad nga sngewkmen ban ong ba hapoh hynñiew sngi ka police department ha ka jingïatreilang bad ki department na kawei kawei ka jylla ban wanrah ïa kane kaba ngi ïoh haduh mynta ka sngi ba ngi tip ba saw ngut na ki ki la shah kem bad ka Sonam hi ka la surrender ïa lade. Haduh ka por nga kwah ban pynsngew ruh ïa kito ki don ki media house, ki national media house kiba la kynthoh jait pa jait ïa ym tang ïa ka sorkar, hynrei nga sngew ïa ka jylla bad ki jaitbynriew kiba sah ha kane ka jylla, khamtam ïa kito ki paradoh parasnam jong ngi kiba don hangtei hapoh Sohra. Ka long kaei kaei kaba sngewsih bad bun hapoh social media ki la shu type tam, ki la lah ban type. Ka jingsngew jong nga ka long ba lada phi kloi katne katne ba phin ai ïa kata ka bishar jong phi, te phi dei ban sngew ban kloi ruh ban pan map na kine ki briew kiba sah hangtei. Haba phim tip ïa ka jingshisha, to ngin ïa ap ai ba ki pulit kin leh ïa ka kam ka kloi ba phin pynthohbria ïa ki, phi dei ban kloi ruh ban pan map ïa kaei ba phi la leh kaba bakla. Te kam dei eh ba nga ong ba phin ïa file defamation, na kata kan shong ha ka rai ka sorkar.